supaya Nawan ban ngu ban mani you try you play jonga tu ai kan long ka kum kamon jong mi a try a kamon jong mi akasi ngawan ban kasur bakon yanga Aki ben riu kelem percaya lah ya kaku berbapa ku try to kren hak mingadon hang ni ngakloi ban le kamon jong mi Hag kerjang ukpa baru kon baru men sembakui Amen. Kajinya ye jong utrai jong yu Jesu Christ, bat kajin ye jong ublay. Lembar kajinya slok jong umen simbakui. Kindon ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Koh men kupara. Tungin ye kubur mengilong kinong pop. Kenang mengilong kibala krek. Ban lek niam ye kijin maya bakui. Nga pla hau blay badun bor baro bara pi ko men ko para bangalale pop shibun da ke jing per khat badaki tien da ki kam badaki jing le klet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakrau jonga namar katanga karpalia kamaria bakhoi kabayai sar baro ni sneyingi Bandalam mabi ki pop jungi, unyalam yangi syakajin bam jukut. Amen. Trai kenrat ko bleis neyangi. Trai kenrat ko bleis neyangi. Kristo na ko Konong penim jongi penim yangi Try yangi Kristo mapko Kristo rap konong penim jongi penim yangi Joki ben riwaro Badon kamon baba Ngiyaya roya me Ngidamba ngimane Ngiyay pendon buro Banis ngonguyame Banis ngonguyame Try ko play simple Ko padon borbaro Ko kun marway ukpan Ko try u Jesu Christ Ko kun lam rodu play Bakit kipo pertay Top yang kajengker pa Tos ngosen eyangi Tos ngosen eyangi Deitang mami bakun Deitang mami utray Uway bahag hitam Mami ko Jesu Christ Mami bayay long play Haching yalong kaway Baru bensim bakun Hakaburong upa Hakaburong upa
duai mitruai kan ka mas pakuit na ka benta u lumlang lamare bun yo e kamet ka pakuit ka bakhya madu na ka benta ka jintmu jungi shimet kokpa borobor ubabha melong ka jing sedang jungi batoya lam yangi dos ngap ya ka jing duai jong ne upa jong me toma be ki pop jungi bato dayangi na ka jing ma da ka jing e jong me ya ka nengi pandau Jesu Kristus kun jong me utrai jongi ubai berbasin syarbat me lemblu men sembakui ublei junom la junom Amen. Kajing pulih na kitab o kulahed. Ubriu lamantoy ayu na kajing treshitom. Kajing suda jeng kijing suda ang uke heled. Kajing suda jeng kijing suda. Baro tang kajing suda. Teng ubriu bala treshitom da kajing start. Kajing tib bat kajing tibet. Uday ban ino lod ya ka ban mentoy ubriu bam sim la treshitom na kabenta kata. Kaniru kalong kajing suda bat kajing le bam ha ka bakrao. Ubriu ulat mentoy ayu na baro kata kajing treshitom bat kajing do yap da ka ba utre hapo kasngi. Namar baro kisngi jing jong u kidap tang kajing sngusi bat kajing tre jong u kalong kajing ling a man siam. Wat man miet kajing mo jing perkha jong u kam shong thaj. Kaniru kalong kajing suda kaktiin jong utrai Ngisungu yaw play kasam kutrai melalong ka Jakaria jongi na kaway kapateng siya kaway pat kapateng Kutray melalong Jakaria jongi na kaway kapateng siya kaway kapateng mepen kalabyang ya ubriyo siya ukhandaw bat meong leit phai ko khun ben riyo Hakikmat jong me si hajar snem kilong tangkum kahinen kabashu wan shuleg ne kum si kala kajing ap men miet jubab jong phi Kutray melalong Jakaria jongi na kaway kapateng siya kaway kapateng merong bak yaki kum kajing posniu kum ya uplang ubaplong men step usay long bat uplong andajan miet utlor bat uyap stay jubab jong phi Kutray melalong Jakaria jongi kajing start ka donod tu pai no kutray tat hadut lano tu isn yaki shakri jong me jubab jong phi Kutray melalong Jakaria jongi na kaway kapateng siya kaway kapateng dang step ngap tu pendap yangi da kajing ba isn jong me bangin dobrisa bat shat kaman barok kisngi jongi tu kajing kerku utrai ublay jongi kandon halor jongi tu ai jing job yaki kam kikti jongi ai bat tu ai jing job yaki kam jing job yakakam kikti jongi jubab jong phi Kutray melalong Jakaria jongi na kaway kapateng siya kaway kapateng Kajing pulai na kajtiu Paulus bukuj Kristen kolese ko para ladala penmipat yapi lembar ukris jawat iki ki bahaneng sebab ukris udon usyong hakamon jong blai to im jing mut yaki ki bahaneng om yaki ki bahakandau namar pilayap bad yaka jing im jong pi laburi lang bat ukris hau blai haba ukris ba along ka jingim jongi on pau te piru pin pau
lang bat u hakaburom. Namar kata, tu peniap du ye kiai kabakenja pertei, kabadon hapi, kajing auria, kajing bomkut, kajing kwa brai, kajing tarai snew, bat kajing kwan lalot, kabalong kajing mane blei tau. Wat yalam ler syu paramapi, namar ba pila sli ia ubreu, barim lembat ki kam jong u. Bat pila pong da ubreu batamai, ia ubala pentamai, ha kajing tip kat kum, kadur jong nong tau jong u. Hang ne onom don Greek, ne ju, ubala sya ot share, ne klem share, unong wei, usutia, umrau, ne ubalai luj. Henry tang ukris, balong baro, bat habaro. Kaktiin jong try. Sungu yau blei. Hallelujah, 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 hallelujah. So kibaduk akaman sim, nabaka hima beneng kalong kajongki. Hallelujah, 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 hallelujah. Utrai undon ringkat bat Biru. ka jing pule na ka gospel bakuit kat kum ulukas. Ka brom hami utrai. Uway nakipad ba ulaong hau Jesu. Ko nong hikay. Toong se hau hemen jonga. Banyaban ta bat nga ya ka jinyo pateng. Tu Jesu ula jubab yau. Korang ba. Mano bala ay bor yang nga ban bisyar. Ne ban pensam ya ka spa ka hajar padeng jong piar ngut. Nang ta ula kren penbut syusyu hakito baro kibas ngap yau. Tokiar naki jajing kwan lalot baro. Namar kajing im basisyajo kamdei setia ha kajing pahu pahai kabaudon. Nangta ulaya tu haki ya kane kaparshi. Weyurus pa uladon ka kendau ka basaiso shibun. Ulas dang khat halade. Ngamdon jaka banlum yau so jonga baro. Dengan lek kumno. Ngan lek da kumne ula perkat. Ngan penprai ki tiar ki bangadon. Ban ngan tei da ki bakam he. Ban ngan bu hang ta yau kau jonga baro. Ban ya ki weipat ki mar kat bangadon. Nang tangan ong halade. Koriu don bok. Me don lut baro kat ba don kam bon snem. Tole sahu. Tobam todi. Tole sengobhai yalade. Hendrei blei loong hau ko bit. Mentahi kamit men hap ino yala ka jing im. Ti mano ban yo ai kine ki ba phila kan show hala kumta kan long ye kito ki ba kan show spa yala de om hau blei. Ka gospel jong utrai. Ka jing ro yami ko Chris. Saya bangi sengap bahai ke jing pule ke bentah ke sengi. Sengau ma, sengau ting. Sengau kuak benik syong cha surok. Namar bau Jesu, wai ke ne parsi. Badru ke jing pule ke benengkong, ke jing pule baar. Ki keren yengi sepang kata ke jing kordit jong ke spa. Ke jing kordit jong ke pisah ke pilan. Kene ke jinja ke basisya pi ya kan mau hi barok manhop snem arajar kan driu. Kadon katu ka demonetization jong i ka jong ka government ha ka jinyalam jong u ba modi u prime minister jong i de ba u mister. Mo kadon katu ka demonetization bat pi kan mau
kumno don ki ba don bok ki le cha surok ki yo tam pisana surok ru don ki bele cha khlau ha jaka ban le tho ding ki le tho da ka pisah namar ki briu ki le bret ya ka pisah ka pelan jong ki wal cha khlau ru ngakan mau don weu ba ba ngia itu itau ba na ki te tan joai uneu la pelum sisa shibon ka pisah wongau don kar syntax mder ka sentok handai ka syntax udon kar syntax namaru ong baun hable ka ne hable ka tai lo kan show shibon ka tak pisah perwan tit jaka sa shilong ban shna ka tak ka yeng ka ba ndriu nyo mala ka ba kumne kum tai tip ma hatu snempat wahap shut thang kumba shipo syntax ka tak pisah ka jing kordet la kan show ka tu henry ha ba khadu ka shukala de pay klem yo pendon kami e ka ngatarai de hakum kan ka khep ka ba ka gospel ka pan kan mau yang abadi pi kumbau jisu ong mo husiar tokiar na ka jing kwan lalot baro ong ka jing ma jong kaspa ka pho kalong ba lada ngi penlong blei ka ha ka jing im jungi ngindang keladuk shushu ngi i ka ne ka jinja borobor hojo la se ombaro shispa persen Henry Bunsin kan ne ka ja namar kuat shikiri pareng shikiri ki bala kiuru mo ki briu ke baru spa Bunsin kim yo thya yo dem ki perkhat le kum noi ka tu ka pisa ka ba ki don la ne yo la sin wan nong tu kinom la ban thya ban dem te ki bu sau chokidar u chokidar ru ki dang ting kyong yo tu chokidar hin wan ye lam pa ba shibet kim yo thya yo dem habam yo thya yo dem haba kamet kam yo shong thai ki yo shibun ki jingpang ta daw bon sin gitu ki baru spa ki poi hospital kha ngi ki beduk ngi shu pelon kum ne hendre ngim ju poi hospital nomar bangim don kam ban khuslai kata ka dei ko we ka ba ngi yo i ha ka jing im jungi hoj walada ngi yo i bat yo mat ru don ka to ka ne ru ki briu ki baru spa ki badon ki ba em ki long ki basbun ban bun ba ki dei hi ki badai ni ngakan mau hosna marjar ka khandai pi dang kan mau ba sipang tu wei u nong krong mo uba klat haga atpo khandai tadi jong ubenai jemang hosna marjar ka khandai unong krong napo bijay wada ti habon nong krong uyap ti ki shulik bread yu shulik tep shulik thang yu ti ki lik phai biang saka ka usa kini ki pulit ki yu kini pen khuit ya ka usa harus sorok anda kila clear tu ga jaka ka usa ki yu hadu ko nom tu kumbal lai lang tho hang ne e tu tho ki yu hadu kumbal lailak arpo hajar ki yu hadu lailak arpo hajar kan ka pen iba ki barus pa pun sin ki long ru ki bedai ni ki bakrong mo kim hun ya ke ke ba ublei ula karku yaki ta ka daw ngi ban kan mau yaki ne jing ong jong u pup chen pol baar ba khoi wong haba phir ben kapla pisa pan stang yaka ta ka jing subun keluj mensim haja ka bangin long dai ni belum pelang si pelan upup chen pol baar uri khoi juang haba phir ben kapla pisa penstang ya kata kajing keluj mensim lem kumta nginom yo jing sok lem kumta nginom yo jing kemen kine kisngi ngi don shibun ma kajing ja halor kane station Garo Hills pi kan mau hi kine kisngi ja yu ubri ubla don shibun kaspa ka pho don laki pho tli ka kali Henry ha ka ba khadu khadwai katar umpat hun dang le sa kiwe ki kam sniu ja yu nginom bishar ublei sa bishar sa weu MLA pi kan mau banatin na po ribohoy ubriu bala don lut na dong shadong Henry umpat hun umpat kwa umpat ayu menta silenterus hapshong hapatok kane kadai ke ba nyaban perkhat ha ka jing im jungi nalor kata gomen ko para kibriu ki bala pelong blei ka spa kinom don jing hun kumal ong kini jinja kini isngi kelong kasebut ya kata but ngala yu tu kana berbori kane sipang ngamde ke jinja ka basisha Henry ka jinja tu kana ka bangila banding dur shibun e makumno kane ka spa ka pau ka penjot chu yangi ka jing kwa arha
kajing bom hun ya kajing kerku jong blei bun sin kai lam ngi ban poi sikum kini kajing ja ki bang yu kini ki singi jungi chipang ka khana chipang tu wei uba lek kwai ha po miam pilak kan mau bai tu story namar tip ngalai tu kan sin shu ya tu kajing tu khana pikan mau ka ba dang kwai ha tu ka wa miam kajing samtia ba singi yo tia no ndau la kendit nak tu kajing yo tia jungu hai tu iling kenda uyo i yo betor Coca-Cola ba per hang tu hajan jong kaling upelait usim yo tu betor Coca-Cola pli dong mut bar yo la se don so khandiat tip ma ja ka ju so mi ba puri blei ma tek tak puri blei ko ong nga ma barok si kata la set nga hang ne po nu betor dem tak sngi pila pelait im nga dikum kedak jong ngajing kerku jong ai ya pi ngajing songu jong ai pi pan lightly ki ba pi kwa ngan ai ko ong ma te klem pep unong kwai ha ka banong kong wong to ngakwa ban yo dok kha te kata ka puri blei kala le tin jadu jong ka kentin ka bada ka ba ka sai duai ka sai le kam ta te dep chu ong ni kita ki kentin jadu jong ka utau ba yo shibun sha ka dok kha ka puri blei ko ong yu pila hun ka to ni pidang kwa chu ki du jing terwa jong adang don sa arteli to baba wong to la biang tarai kat ne henry adin bo trut ya ka kli jungu wong sa ka wei ki kun junga ki pule ki school ki behe Saint Mary's Saint Anthony's apri ka damra mo si kenjat chakhuja tu kintin